Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kekenro kelut Chiliang Raj nyam tre komiti jong kedor bar snong Chiliang Raj yang kejing sakhi lang ki khon ke nyam tre nakiwai pat ki dong ki snat kala penlong ye kejing ye kendo lang ke bakerpang kum kadak ban le kemen ye lingkho dap khatwai snem kejing ya lenti jongka ye kejing ye kendo lang ke bakerpang la penlong hayung wali ka arpusan trik unailor ha kejing don lang ba OH toy President Sainrat Joai kum kongsan ba EMH pasa Vice President Sainrat Joai kum sembut kongsan ulang dok Raj Joai uba arwat ki Sumer General Secretary Sainrat Joai ki reorang ba ki long kemi long kpa bat ki kena samla hagani ga snila yo ye gajing tho lingkot shaphang ka KKCNC na ka kong Nobel dekhar bat ki jingkren lingkot uba DHPD wahe snong Chiliang Raj uba arwat ki Sumer General Secretary Sainrat Joai katba ka kong dakawan hai war kala ai jingkren halor ka phang ye to jingmut haga jinyalang ka bala penyai da ka kong jukiru shla uba OH toy haga jingkren ulai ro ikinong elam ka KKCNC ka bala le ka kam ka bahan ka benta ka buram utri kiron bat ula kintui ki khon samla ban long ki bahusiar ha ka long breu man breu kham tam hakum gani ka juk ka por ka bamenta ka bakat saba phai dap satang ki jing tenjo jong ka jing sneo ki bawan ha ki dor gi rukam ba pher ki bakta ya ka yeng ka sem bat ki imlang ka salang uba EMH pasa ulapan sngori esibon ki boit traikam kumno ban penyat sakhamat ya ka komiti baru loong ka jinge trelang da ka jinge dai jingmut ka dai ka lenti banyalam sya ka thong ka ban wanra ya ka bha ka miat hapo ka imlang ka salang ya gani ka jinge kendo lang lapan pho pen phing di jing rwa jing shat bali asim benta di ki samla ka snong panaliar KKC Sainrat Joai bat samla jo ka snong Chiliang Raj Kaladon ru kajing pen kup buram kerpang ye lakon dekhar bat ru la sam ji khusnam ji khna ki ba job ha ki jing ye ko ba pher Kepang wakula mahini ipor to boong yuto jingmun kini kikutien to ki penmang yenga yipi wawan langi habo kini kiyung ikutien yuto jingmun yi iki ukulam ha gibon pukam tangwa ngahini ipor chim o wakulam ki hayuto wa ki adong niam adong belai kibasika yi iki kon kenyam tre wawan iki bi to jingmun Naduk hayung hasem hag imlang kesalang hado iman bru lang bru semen hawakala mo ya kini kepang pelang haitit iperkat yonga isur ruwai kecilem hikai tenre yong usnem ar hajarso kikentin surwai ki bayitok sebak wa kini kepang ki ong tamnina akonyang trep akonyang sko sumar sendong yeni ketin telit nelag hayung Hei duna hab ile wakudar ukulam ya ki kentin ye pher jingmon parakon kenyam tre utre kiron bo uyi haperdi ki artli ki luti irukom long ki vi ikam ki bro myi ulat myi ukentat utre kiron eu ijiben perkhan iwasrot tam yi ikam ki bro iwasa wachong ban hi Kaman utip i upun kro yeite ikurku iyong o